Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Bun nak ki jaka jengok kai perthai ki ba ki pai ba ki ju sultanat ban lek kai pengat ki kelalong penban tangkum ki jaka di abam bat ki jaka bret nyut ha ka bala le di ki katu kan ni ki riu klem akor ki bom dan satiai ka jing sngo kat hadu pan penjak khlia bat pen sniu dur ya ka jing tanat kamariang ka bala the se du trai nong bu no thau yakum kan ni la sakhi ha ka wei ni ki jaka jengok kai perthai kata ka jingking omiam hari boy district ha ka bala lam satang ki bilor kiat ki plastik bat ki jabok jaban ki bala pen ijli bat pen sniu dur ya ka jing tanat jong ni ki jaka